Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Haka arpsan terik ujilio arjar arpo, ka Land Protection Cell jongka Nyotrap Aceh National Movement, ka lejban IT da ka jingtho how Chief Executive Member jongka Khasi Hills Autonomous District Council, uba Titos W. Khan, ban ajingmet bat bang Kyntu baka council kadai ban penimbiang ya ka boundary dispute committee nak benta ban Buddien ya ka jingsha klon jaka jubor ka khendau ka siap ha kishnong ki badan ha Khappud baka jela Assam u astan general secretary ka Hanm central body ba Louis Dr. ha ka jing keren baka Batisi TV hadian ka jing kendo AOCM ka KHDC urayat hu ba ka seng kala pen sngau baka council kadai ban simkhia Lyngba katnat land and revenue dak bapa ya kajing tho syaka sorkar jela ha ka pai dei bat ka jing pen bet no mardor ya ka japun ka barasa teng la Lyngba bat ka jela Assam te na kaliang jong ka seng ila bu ya ka memorandum au CM tak sngi ka tegalong ila ajingmut ya u CM ha ka pai dei kidan hadu pratli ki jing ajingmut ki bang ila pasat su CM te na kaliang su CM ula kubur ba kini ki jing ajingmut wong bang idang sudap ya keren menea po ka session te wong pi imat pila tip lupa ke ka bang ya keren ndai ta na kini ki bang ya keren menea imat kini ki bang ila keren lot po session te ngasngo badong ba ka jing ya kedua badu CM ka long beseso na kaliang CM ula kular ba sa simkhia bara keju ka poru la ya tho ru ya ngi na kaliang ka seng ba na kaliang ka HDC kala simru ya karai banbo wadi ka police outpost man penmahai tu ke police outpost apok langpi kata kalong ba ke police outpost apok langpi aduk menta ke non building ta kala sim ya karai na kaliang jong ke council menta bagi sabuk ta police outpost na kaliang ka seng idap ke sngongu ke bakrau bagi jengkeman ban i ba kidon kum kini ki nong ilam Paidbah kamtam kum CM ubala sim kini ke sinjam banwan ra akat ya kata ke sinjam ke bakrau ke bangila banong ba ke state government ru aduk menta kampala ten rei na kaliang jong ka council kan ya le lai jong ibor ban bo ekene police outpost ha ka ba kan long kejing mentoi ye kejing Paidbah jungi basa Khappud nang ta na kaliang jong ka seng ngela betha ya ka council lang ba ka memorandum ba kadai ban bo kadai ban penbet no mardor ban tho sak sarkar jela na kaliang council kadai ban pha sak sarkar jela ba ka sarkar jela kadai ban simkhia ka bede upur usam namar ba upur usam hadu mentang ia po border ra jaga Khappud kajing sya pendik jong ki breu jongi jong perro operasnam jongi po border ka long palat tuna kaliang kasang hina ka por sya ka por ngi julat ban beset ikitu ki jaga mana kini ngidang ya keren bat ka kawai ka jak benreu nang the ya ka ban sepensan ka diang presiden ka ikijing keren hanrai ya katar na kaliang kasang la simkhia ba hanrai ha ka bede ba kani kajing karpat jongi ka dis council ba ka ban pha ra kajing tho sa state government kalong ba state government ka deban le no mardor nang ta ka jinga jingmut ka ba ar kalong ba ka dis council hapo ka jingilam jing ba titos ka deban don no ya ka boundary committee ten rei na kaliang CM ilaong ba kala don ka boundary committee mensua te kane ka boundary committee ka yap no te la kular yang ba insa revive yang ye kane ka boundary committee na ka ban penbet no upur usam khanang ba kane ka boundary committee kala no ai report ru sa ki Paidbah ka ka kam jong ka council ka bede bat upur usam nanta ka bede ka balai ngi la ajingmut ka council ba ka dei ban ai ban pen register ai no ik jaka ke benon Khappud harai na kaliang jong CM yong ba ha ka council li kam semi ka ta ka content register harai ngi ong iki ba ka dei ka land records kanu nuru ka babiang bat na ka benta jongi ka seng ngi pediang sobhai kanu ka ba ka council ka rai harai kalong ba kin pentikna ba kini ki Paidbah jungi basa Khappud ki de ban yo ya kata ka kabuk share ban register ye ki jaka ki puta jongki claim da sip sa shine aru te ngila batha aru nya ajumur ka council ba ya kitai ki jaka ban register lane kita ki land records ki de ban bu ru ha kitai ki jaka Khappud khanang ba kitai jaka Khappud ki bri ki noman sidu shillong nomor nadu na ummat nadu na umwang nadu na umwali nadu nang tay na po langpi kinuan sa Shillong ngatry ka jinglut kalakta
tengi la ajing mo di council bakade ban bu ya kini ki branch jong ka land and revenue department hak di jaka khanang ba ki Paidbah jungi kini yo register kini jaka ra ka basok nang ta ka basau kalong nang ta ka basan kalong ba ka HDC kadai ban le jurip hasan ban thong no ke maupot hak di jaka ke badan Khappud ba sarkar Assam te nakaliang jong usiam ula kular yangi ba kejisha kani kadai ke badan nongrim ha hanrai ke bagi sengu kalong ba hadu mentahi ngile thung mauput tang su thong na kaliang jong sarkar Meghalaya dis council u Assam lawan phut no te ilaong ba kania ke jing start jong council tang kata jing start council ke bagi depan le hanrai na kaliang jong kum kaseng ngin Buddien bat nata ke ban riu kalong ba jing wan tai jong sarkar Assam ke dam wa khri da kata ke Brahmaputra board jong sarkar Assam ba kata sarkar India ya kaneru ngila banjur ye CM ba idai ban lej lakum no ban betha yaki officer jong ke council ba kidai ban lej jurip hidalade lane la dalong kabala ba CM rangkat ba isi jong ikilade ban jurip dalade ila kular ya kataru yong ba ngin salej ban jurip dalade khnang ba ngin yo ban tep ke jing duna ba ke jing kam ba ban le nata ka ban nyau kalong ba ke HDC kadai ban ya keren ya sarkar jala ban kentop akane ka boundary committee ke bedep kane ka kuls kane ka wakhri ka banwan kane ka dam hapo wakhri te ngela kentu ya CM ba un kentop lang no ya MDC MLA jong kate ka than rambra jerngam menang tai ki CM ki sordar girang ba song kumju bal la long ka bala lele ban kentop lang ru wat iksang balang khnang ba kane ka committee kan ngintip syai ka trai ka makon gurkom tena kaliang jeng ICM ila kular jengi da ka baong ba ikwa he kom CM ban trai kam ban wara ka jingkela jena kene ke isi nomor yong ba ngas ngodan ka jing ngokta ban i ba ka ne ke isi ka sekolon tementa yong ba ngam kwa su bangan long kom ni ngan trai ki kam jonga na ka benta ban kantiu council na ta jung toy Paidbah tenga trai na kaliang jeng isin ba ila kular kom nong yalam kaseng kasania teli telan kene isi po jilam juga titos bat ni kemi lenti ba uso unsasai uso babha na kemta kijing bha jong Paidbah jing kwa bandan jubor jong sarkar Assam ko akri ngakwa ban supen kenmau kum gejat benreu ba usna majak khatlai kaseng Hanm ramrai circle ke FGP ramrai circle ke isu ramrai circle ngelapan long ke wai ke politik meeting ba khaba ngaru kum pusan jong sal body na shlong lah hial ban ajingkan Barkato por ngilai rai rengkat kisim kirang ba snong kisenglong kemi ba horkit hordang nginom ailat ya ka Assam ban kandan ya ka wakri ngilai kendru kata ka meeting balada ka Assam kadan jubor ngikum ki laiseng rungin dan jubor ya kawa Brahmaputra jong ka Assam ban hapno syagari kasi ngilaong ba kasokum no barkaju ko por makwa ban pensngo syaki Paidbah jong jan benreu hak bayadai bat kajing bom sya jong ki karbi ya ki posnam ban rep hak laga jong ka khndo ka siap kam tam khanduli ban aliang jong ka seng Hanm lan petition sel hak ni kisngi kala ya tir kala ya kren kala ya atai bat kinong yalam jong ka karbi student association jong ka is karbi bat jong ka west karbi bat kaliang jong ki kila kular ba kamdon shu kono ke jing penwet bat kamdon shu kono ke jing sya pendik jong ki para si jungi te po bodar kham tama kondoli terliang jong keseng ke penpau ya ka jong so kemen ba ka to than menta kalawan kaladon ka jing song suk song san kham tam ba kadai ka jing ya simkhia jongi ki arseng namai khlia bat na Assam nak banta ban wanra sahisten jaga sosok sain namarngi nglakan syai hagin alam jong ka KSA karbi is badwes ba ada pimla ban sim ni jing kle bagi kasri jungi kinom syap deng syo kalau ngi yang jong seng lada berai ada plat kuboru ba ngin pendik no i karbi basa hapo jong ka trap tengah syukwa pen syai Paidbah ba hangti menta kam don ai syo kono ka jing syap pendep haji syap pendek jong ka jingrew jongki proposnam nama kadai ke jing ya simkhia jungi ki arseng kata ke Hanm lan komsel bat kinang lam karbi jong ke is bat west na po karbi englong po Assam te habe dai bat
kini ki Jingeh Kyntu jong ka seng mental sngi ngidap ke jing su kemen su tanat namar ba u chief executive member jong ka Khadc automotive council ba ditos chan ma iru ilong slash kular ban sim serius bar sim kia bat idai batai syai hangi ba menta ka sngi ha ka session ru kidang ya kren dang ya thir dang ya tai bat kidon ki ba maki ni leng jung kiro ilarai ban hap ban lek inspect ya ki jakah bodar bat nagliang jungi keseng ro ngiong ba kum si banta ban yada bari put usam dai ban thong do mopot bat ngileh ken ro khmat u CM batan borom jungi ba kidon ki parari jungi ladai hangno ka stong jong ka bri hutrap kiba kwa ban lej rap lan ban chung sha border ladai hajirang ladai sha kitan kanduli ladai si kitan balakwa kalong ba nilai thir nilai tai ba ka diskonsil ro kan ailat bat ka seng H&M ro kan ya trai kan ya kren bat kisim badai ban ailat iki paradok posnam bakin sa ban rep ban riang bat ban lon hong snong ha gitu jaka Khappud podar kalong kum si benta ban pen klan ban yada ya khendau ke siap yo put sam jong ke jaj ban reo kita kidai ki Jingeh thir bu Jingeh tai jung seng bat usia